Shim na ka nombar 336. Bai sdang Mass, khuid na ka nombar 336. Sha duwan U Trai ngin kiew ryngkat bad U. Sha duwan U Trai ngin kiew ryngkat bad U. Da jingkñia bakhuid bad U Lyngdoh U Trai ngi ainguh. Sha duwan U Trai ngin kiew ryngkat bad U. Ko hynmen ko para, to ngin sngewnguh ïa U Trai na ka bynta kane ka step, na ka bynta ka jingai ka jingkyrkhu baroh kaba u dang teh seh halor jong ngi. Ngin nang aiti ïa lade kum ka jingkñia ba ïeng ha U Jisu, ba un nang pynsleh ïa ngi shuh shuh da ka bor jong kane ka jingkñia bakhuid jong u, un pynkhoit pynkhiah ïa kiba pang kiba shitom hapdeng jong ngi. Ha ka kyrteng U Kpa, bad U Khun, bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ka jingaiei jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist, bad ka jingïeit jong U Blei, lem bad ka jingïasyllok jong U Mynsiem Bakhuid, kin don ryngkat bad phi baroh. Ryngkat bad phi ruh. Ko hynmen ko para, ngi ïohsngew na ka jingpule na ka kitab Isaïah nongïathuhlypa, ba U Trai u la bitar sla pyrshah ïa ka ri Assyria, namar ba ki la leh palat ïa kaba U Blei u la shah ïa ki ban leh. Haba kino kino ki briew ba ïaid palat ïa ka pud ka sam ba la bud da U Blei, ka don ka jingmaham, ka don ka jingbitar sla jong U Blei halor jong ngi. Lada ngi ki khun jong U Blei ngim treh ban im ïa kata ka jingim kaba khuid ha ka jingim jong ngi, lada ngim treh ban ïaineh bad U Trai, ka don ka jingma ha ka jingim. Ngi baroh ngi tip ïa ka hukum jong U Blei, bad ngi tip kumno ngi dei ban im. Lada ngi pynkheiñ ïa kata ka hukum, ne ngi ïaid palat ïa ka lynti kaba U Trai u kdew ha ngi, ka long ka pop. To ngin sangeh shipor ban puson ha la ka dohnud ka mynsiem ïa ki pop kiba ngi la leh. Trai Jisu, ngi long ki nongpop. Ngi la pynsngewsih ïa me, ngi la pynkheiñ ïa ka hukum. Sait khuid ïa ngi da ka snam ba kordor ka jong me. Nga phla ha U Blei badonbor baroh, bad ha phi ko hynmen ko para, ba nga la leh pop shibun eh, da ka jingpyrkhat, da ki ktien, da ki kam, da ka jingleh klet, da ka jingleh palat jong nga, da ka jingleh palat jong nga, da ka jingleh palat bakhraw eh jong nga. Namar kata nga kyrpad ïa ka Maria bakhuid, kaba ïaisah katei suti, ïa ki angel bad ki riewkhuid, bad ïa phi ko hynmen ko para, ban duwai na ka bynta jong nga ha U Trai U Blei jong ngi. U Blei badonbor baroh un isynei ïa ngi, bad ynda la map ïa ki pop jong ngi, un ïalam ïa ngi sha ka jingim bymjukut. Amen. Trai Kynrad khublei isynei ïa ngi. Trai Kynrad khublei isynei ïa ngi. Khrist u map, ko Khrist u rah, ko Nongpynim jong ngi, pynim ïa ngi. Trai Kynrad khublei isynei ïa ngi. Trai Kynrad khublei isynei ïa ngi. Khrist u map, ko Khrist u rah, ko Nongpynim jong ngi, pynim ïa ngi. To ngin ïa duwai. Ngi aiti ïa ka jingthmu shimet shimet jong ngi ha U Trai, ba un dup kdup ïa ngi da ka jingïeit bad ka jingai ka jong u. Ko Pa uba ha bneng, ka jingshai jong ka jingshisha jong me ka ïalam ïa ngi haba ngi leit sha U Khrist. Ai ba kito baroh kiba bud ïa u kin kyntait na dong sha dong ïa kito baroh kiba pyrshah ïa ka gospel. Ngi pan ïa kane da U Jisu Khrist U Trai jong ngi, uba im bad uba synshar bad me lem bad U Mynsiem Bakhuid, U Blei, junom la junom. Amen. Ka jingpule na kitab Isaïah. A dur lanot, ko Assyria, ma phi u thri ka jingbitar jong nga, ma phi u dieng sympat haba nga shla. Nga la phah ïa u pyrshah ka jaitbynriew ba khlem Blei. Nga la ai hukum ha u pyrshah u paid uba pyndom ïa nga, ban kurup bad ban kit markylliar wait, ban kyrdem ïa ki kum ka jaboh ha lynti shnong. Hynrei u syiem Assyria kum um shym mut satia kumta, um shym pyrkhat kumta ha ka jingmut. Phewse u la mut tang ban pynïap duh bad ban mait naphang ïa ki jaitbynriew. Naba u la ong, nga la leh ïa kane da ka kti jong nga kaba khlaiñ, da ka jingstad jong nga, namar nga long uba proh jabieng. Nga la thom ïa ki pud jong ki jaitbynriew, nga la kurup ïa ki spah ki hajar jong ki. Kum u masi kyrtong, nga la pynlem ïa kiba shongkhet. Nga la ïoh bat da ka kti ïa ka spah ki jaitbynriew la kum ïa ka skum sim. Thik kumba u briew u shim ïa ki pylleng da ka skum ba la ih noh, nga la ih noh, nga la ïoh knieh baroh shi pyrthei. Ym shym don thapniang ba kynthlap, ym shym don shyntur ba ang ne ba pah sim. Dei ma ba u sdie un kren kop ïa u nongpom, ne ba ka kurat kan kop nang ïa u nongtar dieng? La kumba dei u diengduh uba talaiñ ïa u nongtalaiñ, ne u dieng tylli un pynkhih ïa u briew u bym dei u dieng. Te kumta U Trai Kynrad ki paid un phah ka jingpang swai ïa ki rangïaleh jong u kiba khlaiñ, bad ha ka jaka ka burom surom u syiem Assyria un ïoh ka jingtyrha kaba thang kumba khluit ka ding. Ka ktien U Trai. Ngi sngewbha ïa U Blei. Shim na ka Salm 94, nombar 780. 780. U Trai un ym kyntait ïa u paid, lymne klet noh ïa ka jong ka jait. Suk long u briew ba me hikai, ba me ïalam katkum ka aiñ. Me ai jingsuk ha sngi jynjar, katba thied thliew ïa ki runar. U Trai un ym kyntait ïa u paid, lymne klet noh la ka jong ka jait. kjat jong nga, jingïeit U Trai ka bat ïa nga. Haba dohnud ka diaw khuslai, pyntngen mynsiem jong nga ko Trai. U Trai un ong kyntait lypa, lymne khlynnoh la ka jong ka jait. Alleluia. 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 Ïa ka lynti jong me to kdew bad to hikai, ka jingshisha jong me kan pyntin ïa nga ko Trai. Alleluia. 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 U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. Ka jingpule na ka Gospel bakhuid katkum u Mathaios. Ka burom la me ko Trai. Ha kata ka por u Jisu u la ong, Nga ainguh ïa me ko Pa, ko Trai ka bneng bad ka khyndew, naba me buhrieh ïa kine kiei kiei na kiba stad bad kiba sian, bad me la pynpaw ïa ki ha ki rit ki ria. Hooid ko Pa, me la ibit kumta. Ïa kiei kiei baroh la pynkam die ha nga da u Kpa jong nga. Ym don ba ïathuh ïa u Khun lai tang u Kpa. Bad ym don ba ïathuh ïa u Kpa lai tang u Khun. Bad kito ha kiba u Khun u ibit ban pynpaw ïa u. Ka Gospel jong u Trai. Ka jingïaroh ïa me ko Khrist. Ko hynmen ko para ba ïeit ha u Trai Jisu Khrist. Ngi la ïohsngew na ka kitab Isaïah nongïathuhlypa ïa ka jingrai jong U Blei ban pynjot ïa ka ri Assyria, ïa kaba U Blei hi u pynkhlaiñ ban pynduh ïa ki jingmane blei thaw ha ki ri marjan jong ka ri Israel. Pynban ki la tam sneng ïa U Blei bad ki la wan ban pynjot kumba 41 tylli ki shnong ha ri Judaïa. Bad nalor kane ki la leh sarong bad U Trai u la aiti noh ïa ki sha ka Babilon, sha ka ri Persia. Ko hynmen ko para, haba U Blei u pynpaw ïa ïei ha ngi, ngi dei ban sngewthuh u don ka saiñdur. Ngi ïohsngew na ka Gospel mynta ka sngi, U Jisu u ainguh ïa U Blei U Kpa, naba U Blei u la pynpaw ïa kiei kiei baroh sha ki barit baria, ym ïa kiba stad bad kiba sian. U Blei u pynpaw ïa ka jingmaïa jong ka jingïeit ha baroh ka pyrthei, katba U Blei u la pynpaw ïa ka jingïeit bad ka jingisynei bad ka jingaiei jong u sha kane ka pyrthei, kaei kaba la jia, ïa kiba stad kiba sian kim shym la pdiang ïa ka. Te mano ba la pdiang ïa ka jingmaïa jong ka jingpynim jong U Blei, ki dei ki briew kiba rit baria, ïa kiba duk. Ngi tip, wat mynta ruh ha ka pyrthei don bun ki briew kibym ngeit ha U Jisu. Don ruh bun ki bynta jong ka jingim jong ki briew kiba kim trei shuh ban kohnguh ïa U Jisu. U Blei u la pynpaw ïa u Jisu ha ngi ki briew lyngba ka jinglong doh jinglong snam. Shuwa ka jingwan jinglong doh jinglong snam jong u Jisu, u Blei u la pynpaw ïa lade ha ki paid Israel, naduh Adam bad ka Im, bad ka la long ka jingïeit ka jong u Blei. U Blei u la wan sha ki kum u Blei uba ïeit, kum u Blei uba dap da ka jingisynei. Hynrei ngi tip, wat u Adam bad ka Im, ïa kiba la ïoh mad ïa ka jingïeit kaba palat jong u Blei, ki la kyrnga kylli ha khmat u Blei. Ki la kyndait ïa u Blei bad ki la ngop ha ka pop. Ki la jied ïa ka pop bad ka jingsngewbha ban ïa u Blei uba la thaw ïa ki. Don bun ki briew ha kane ka juk kaba mynta, ki jied ïa ka pop, ki jied ïa ka jingsngewbha jong ka pyrthei ban ïa u Blei uba ai bor ïa ngi. Wat haba ngi bat ïa ka jingsngewbha jong ka pyrthei, ngi pyndonkam ïa ka sap kaba u Blei hi u la buh hapoh jong ngi. Wat haba ngi peit ïa kiba sniew lyngba ki khmat, ngim dei ban klet, kane ka khmat kam dei ka khmat jong ngi. Hynrei kane ka dei ka khmat ba ai da u Blei ha ngi ba ngin dup peit ïa kiei kiei babha. Da kajuh ka thylliej kaba u Blei u la thaw ba ngin dup kren ïa kiei kiei kiba bha, ngi pyndonkam ban kren ïa kiba sniew. Da kita ki shkor kaba ngi dei ban pyndonkam ban sngap ïa ka sur jong u Blei, bad ka jingbha jong u Blei, ka jingkyrkhu ka jong u Blei, ngi pyndonkam ban sngap ïa kiei kiei kiba sniew. Da kine ki kti, da kine ka met ka phad jong ngi, da ka dohnud jong ngi, na dong sha dong, haba ngi shim ïa lade, haba ngi pynshong ïa lade, ym don ei ei kaba ngi lah ban ong ka dei ka jong nga. Hynrei na dong sha dong kaba nga don ha ka jingim jong nga, ha ka jinglong briew jong nga, ka wan na u Blei, bad kane ka dei ka sap ka phong jong u Blei. Hynrei pynban ki briew ki pyntreikam bakla ïa ka sap ka phong jong u Blei, ban tim ïa u Blei, ban kyndait ïa u Blei, ban leh haram pyrshah ïa u Blei. Bad kane ka long ka jinglong jong ka pyrthei kaba mynta. U Blei u pyni ha ngi ïa ka jingïadei jong u bad u Blei, bad u Khun jong u ïa u Jisu, lyngba ka jingïatreilang jong u Mynsiem Bakhuid. Kane ka long ka jingmaïa ba la pynpaw ha ka pyrthei, ka jingïadei ba jan jong u Blei, bad lyngba kane ka jingïadei bad ka jingïeit, ka pyrthei ka la ïoh ïa ka dur ka dar. Wat ïa ka pyrthei kaba la jot ka la ïoh ïa ka dur ka dar lyngba ka jingwan long doh long snam jong u Jisu, bad ka lyngba ka jingkyntiew nam ïa u halor ka diengphna. Hynrei kaei kaba jia? Ki briew kiba stad kiba sian ki la ai daw wat ïa ka jingïap jong u Jisu, wat ïa ka jingmaïa jong ka jingpynim jong u, bad ki la kyndait noh ïa u Jisu na ka jingim jong ngi. Ha kajuh ka dur, ko hynmen ko para, u Jisu u ong, lada kiba stad ba sian, kiba don ka sap ban sngewthuh, kiba don ka sap ban ïohsngew, kiba don ka sap ban ïohi, kiba don ka sap ban leh bun kiei kiei baroh, ki pyndonkam ïa kata ka sap ban pynjah burom ïa ka burom jong u Blei, un sa kyndait noh ïa ki. Dei na kata ka daw ha pyrthei kaba mynta don bun ki Khristan ki ïehnoh ïa ka jingngeit. Don bun ki Katholik kim ju im shuh kum ki khun Katholik, hynrei ki im kum ki khun bym don U Blei shuh ha ka jingim jong ki. Haba U Blei u pynpaw ïa ka jingïeit bad ka jingisynei ka jong u, ngi dei ban im pura ha kata ka bor. Te na kata ka daw, ko hynmen ko para, u Jisu u kdew ha ngi ba lada ngi ngim treh ban pdiang, un sa nang pynpaw ïa ka jingmaïa ka jong u sha ki barit baria. Te ngi donkam ban puson ïa lade. Hato ngi pyndonkam bakla ïa ka sap ka phong jong U Blei, kaba ma u hi u la ai ha ngi ba ngin dup ïohi ïa U Blei? Da ki khmat kaba ngi don, ngi dei ban ïohi ïa U Blei, hynrei mynta ngi ïohi ïa kiei kiei baroh jong ka pyrthei, lait noh ïa ka burom jong U Blei. Ngi tip ïa ki khun samla jong kane ka juk. Ngi tip ïa ki rangbah, ki longkmie, ïa kiba stet, ïa kiba sian. Ki pyntreikam bakla, ki pyndonkam bakla ïa ki khmat jong ki, ïa ki shkor jong ki, ïa ki shyntur jong ki, ïa baroh ka met ka phad jong ki. Don ki briew ki tyrwa ïa ka met kum ka nuti. Don ki briew kiba dih ïa ka met, ka met jong nga bad jong phi kam dei shisha ka met jong ngi, ka dei ka met jong U Blei. Hynrei ngi pyndonkam bakla. Bad kane ka long ka pop ba shyrkhei kaba U Trai u maham ïa ngi. Ki nong Assyria, U Blei u la pynheh pynsan ïa ki, hynrei ki la leh haram. Ha kajuh ka dur, ki briew jong kane ka juk ki leh haram pyrshah ïa U Blei. To ngin duwai ko hynmen ko para, ba un nang pynpaw ïa ka jingmaïa jong ka jingïeit ha ngi kiba rit ba riah, bad un nang khring ruh ïa kiba stad kiba sian sha kane ka jingmaïa jong ka jingïeit U Blei. Lada ngi ïai bteng ban pyndonkam bakla ïa ka sap ka pang jong ngi ban tim ïa U Blei, yn sa poi ka por U Blei un kyntait ïa ngi, U Blei un ym tim, U Blei un ym leh sniew, hynrei U Blei un kyntait ïa kiba leh sniew. U Blei un kyntait ïa kiba jied ban im ha ka pop ban ïa ka jingkhuid. U Blei un kyntait ïa ki briew kiba mane ïa ki blei thaw ban ïa U Blei ba shisha. Bad un sa nang pynpaw sha kiba rit ba riah, kaba mut kiba kloi ban pynrit ïa lade ban ïa ki briew kiba sarong. To ngin duwai ba U Jisu un shim ti pura ïa ka jingim ka jong ngi. Jisu ba ïeit, ngi sngewnguh ïa me na ka bynta ka jingpaw jong me ïa ngi kiba rit ba riah ha kane ka Ïukharist bakhuid. Ïarap ïa ngi ban ïeit shuh shuh ïa me, katba me dang pynpaw ïa ngi ïa ka jingïadei bad ka jingïeit jong me bad U Blei U Kpa bad ngi. Ïarap ïa ngi ruh ban ïeit ïa me bad ban kham ïeit shitrhem ba ngin long ki khun jong me. Yn ïaroh ïa U Trai Jisu Khrist. Junom la junom. Amen. To ngin phla ïa ka jingngeit ka jong ngi. Nga ngeit ha U Blei U Kpa ba don bor baroh, U Nongthaw ka bneng bad ka khyndew, bad ha U Jisu Khrist U Khun ba marwei jong u, U Trai jong ngi, ïa uba la bun na U Mynsiem Bakhuid, ïa uba la kha na ka Maria Theisotti, uba la shah lehbeiñ hapoh u Pontius Pilatus, la sahnarphna ïa u, u la ïap, la tep ïa u, u la hiar sha kiba ïap, ha ka sngi kaba lai u la mihpat na kiba ïap, u la kiew sha bneng, u shong sha kamon U Blei U Kpa ba don bor baroh. Nangta un wan pat ban bishar ïa kiba im bad kiba ïap. Nga ngeit ha U Mynsiem Bakhuid, ha ka Balang Katholik bakhuid, ha ka jingïasyllok ki riewkhuid, ha ka jingmap ïa ki pop, ha ka jingmihpat ka doh, ha ka jingim bymjukut. Amen. 370. 370. Blei bakhraw, to pdiang sngewbha jingaiti ba ngi tyrwa. Waiñ bad kpu bale phyrnai ba u Kpa jong me u ai. Ngi tyrwa la ki dohnud da ki kti jong u Lyngdoh. Lem ka met ka snam U Khrist, pdiang ko Trai ïa ngi baroh. To ïa duwai ko hynmen ko para, ba ka jingkñia jong nga bad jong phi Ka long kaba pdiang hun ha U Blei U Kpa ba don bor baroh. To U Trai pdiang ïa ka jingkñia na ki kti jong phi, na ka bynta ka jingïaroh ka burom ka kyrteng jong u, ka jingmyntoi ïa ngi bad ka balang bakhuid jong u baroh kawei. Ko Pa, to pdiang kine ki jingai sngewbha jong ngi, ai ba ka jingkohnguh ïa ka ktien jong me ka long ka jingai ba ïaineh ïa me ha ka jingim. Ngi pan ïa kane da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. To kyntiew ïa la ki dohnud. Ngi kyntiew ïa ki sha U Trai. To ngin ainguh ïa U Trai U Blei jong ngi. Ka shong hok bad ka dei. Da shisha, ka long kaba shong hok bad kaba dei, ka dei ti jong ngi bad ka jingpynim ïa ngi ha man la ka por bad ka jaka, ban ainguh ïa me, ko Kynrad, ko Pa bakhuid, ko Blei ba don bor bad bymjukut. Namar ha ka jingïeit me la thaw ïa u bynriew, bad haba la pynrem ïa u katkum ka hok, me la siewspah ïa u da ka jingisynei, lyngba U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Lyngba jong u ki angel ki ïaroh ïa ka burom jong me, ki hima ki dem mane, bad ki bor ki kynñiew ha khmat jong me, ki bneng bad ki paid bneng bad ki seraphim ki ïa mane ryngkat da ka jingkmen. Ai ba ki sur jong ngi ruh, ngi duwai, kin ïasoh da ka jingsngewrit katba ngi pynbna. Bakhuid, bakhuid, bakhuid U Trai, U Syiem donbor, U Blei ki paid. Bneng bad pyrthei ki ïaroh la ka jingïaroh, Hosana. Hosana sha jrong tam, U Blei Hosana. Ka jingïaroh ïa uta ba wan ha nam bad ha kyrteng U Trai. Bneng bad pyrthei ki ïaroh la ka jingïaroh, Hosana. Hosana sha jrong tam, U Blei Hosana. Ko hynmen ko para, U Trai u dang pynpaw ha ngi ha kane ka Ïukharist bakhuid lyngba ka met bad ka snam ka jong u. To ngin nang duwai naduh ka dohnud ba ngin dup ïoh jingkhuid ha man la ka bynta jong ka jingim jong ngi. Da shisha, me long uba khuid ko Trai, ka tymmen jong ka jingkhuid baroh. Namar kata ngi kyrpad ïa me, to pynkhuid pynkyntang ïa kine ki jingtyrwa jong ngi, da kaba phah ïa u Mynsiem jong me kum ka umjai halor jong ki, ba kin dup kylla long ïa ngi ka met bad ka snam jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Ha ka por ba la die noh ïa u, bad da la ka mon sngewbha, u la pdiang ïa ka jingshah shitom, u la shim ïa u kpu, bad da kaba ainguh ïa me, u la kdiah ïa u, bad u la ai ha la ki synran, u ong: To shim bad to bam na kane phi baroh, namar kane ka long ka met jong nga, ïa kaba yn aiti na ka bynta jong phi. Ha kajuh ka rukom ynda la leh bam, u la shim ïa ka kuri, bad da kaba ainguh biang ïa me, u la ai ïa ka ha la ki synran, u ong: To shim bad to die na kane phi baroh, namar kane ka long ka kuri jong ka snam jong nga, jong ka jutang bathymmai bad bymjukut, ïa kaba yn pynmih na ka bynta jong phi bad na ka bynta kiba bun, ïa kaban map ïa ki pop. To leh ïa kane ban kynmaw ïa nga. Ko snam ba kordor jong U Khrist, to pynkhuid ïa ngi, to pynkhoi pynkhiah ïa ngi, to ïada ïa ngi na u bymman, na ki klam. Ka jingmaïa jong ka jingngeit. Ngi pynbna ïa jingïap jong me ko Trai, bad ngi phla ïa ka jingmihpat jong me haduh ba men ïa wan, haduh ba men da wan. Namar kata, ngi kiba pynmynta ïa ka jingïap bad ka jingmihpat jong u, ngi tyrwa ha me ko Trai ïa u kpu jong ka jingim bad ïa ka kuri jong ka jingpynim. Ngi da ai nguh ai dep, namar me la ñiew ïa ngi kiba bit ban ïeng ha khmat jong me bad ban shakri ïa me. Da kaba sngewrit ngi kyrpad ïa me ba ngi kiba ïoh bynta ha ka met bad ka snam U Khrist, ngin long kiba la pynïatylli kawei da U Mynsiem Bakhuid. To kynmaw ko Trai ïa ka balang jong me kaba la phriang ha satlak ka pyrthei, bad to pynjanai ïa ka ha ka jingïeit, ryngkat bad u Francis u Papa bakhuid jong ngi, Father Anselm Administrator jong ka Diocese, bad baroh ki lyngdoh bad ki riewniam. To kynmaw lem ruh ïa ki hynmen ki para, shynrang bad kynthei, kiba la ïohthiah da kaba kyrmen ïa ka jingmihpat. Bad ïa baroh kiba la khlad noh ha ka jingisynei jong me, to pdiang ïa ki sha ka jingshai ka khmat jong me. To isynei ïa ngi baroh, ngi kyrpad ïa me, khnang ba ryngkat bad ka Maria Theisotti bakhuid, ka Kmie jong U Blei, u Joseph bakhuid u kurim jong ka, ki apostol bakhuid, u Francis de Sales bakhuid, u Henry bakhuid, bad baroh ki riewkhuid kiba la pynsngewbha ïa me pateng la pateng, ngin dup long kiba bit ban ïoh bynta lem ha ka jingim bymjukut, bad ba ngin ïarap bad pyndonburom ïa me da U Khun jong me, U Jisu Khrist. Da u, lem bad u, bad ha u, kan long ha me U Blei U Kpa badonbor, ha ka jingïalong kawei jong U Mynsiem Bakhuid, baroh ka burom bad ka jingïaroh, junom la junom. Amen. Ko hynmen ko para, to ngin duwai kumba U Jisu u la hikai ïa ngi, ba un dup pynpaw ha ngi ka jingmaïa jong ka jingïeit jong U Blei U Kpa bad ngi, ba ngin dup long ki khun kiba janai kiba khuid ban burom ïa u. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, ka long kaba khuid ka kyrteng jong me. Kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba ha la ka sngi. Bad to map ïa ngi ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi. Bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. To pyllait ïa ngi, ngi kyrpad ko Trai, na ka jingsniew baroh. Ha ka jingsbun jong me, to ai jingsuk jingsaiñ ha ki sngi jong ngi, khnang ba da ka jingïarap ka jingisynei jong me, ngin lait barabor na ka pop, bad ngin ïoh jingïada na ki jingjynjar baroh, katba ngi dang ap khmih lynti ïa ka jingkyrmen bakhuid bad ka jingwan pat jong u Nongpynim jong ngi, U Jisu Khrist. Namar ka jong me ka long ka hima, ka jong me ka bor bad ka burom, junom la junom. Ko Trai Jisu Khrist, me uba la ong ha ki apostol jong me, ka jingsuk nga ai ha phi, ka jingsuk jong nga nga ai ha phi. Wat peit ïa ki pop jong ngi, hynrei ïa ka jingïeit jong ka balang jong me, bad ha ka jingsbun jong me, to ai ha ka ïa ka jingsuk bad ka jingïatylli kawei katkum ka mon jong me, ma me uba im bad uba synshar, junom la junom. Amen. Ka jingsuk U Trai kan don barabor ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi. Dap da ka jingïeit U Trai, to ngin ïainguh markylliang. Ko Khun langbrot U Blei, me kit ki pop pyrthei, to sngewsynei ïa ngi. Ko Khun langbrot U Blei, me kit ki pop pyrthei, to sngewsynei ïa ngi. Ko Khun langbrot U Blei, me kit ki pop pyrthei, to ai jingsuk ïa ngi. Ha kmie, U Khun langbrot jong U Blei. Ha kmie uba kit na ka pop jong ka pyrthei. Sa kito kiba la khot sha ka jingkhawai jong U Khun langbrot. Ko Kynrad, ym long ba shym hok ba men rung hapoh ka ïing jong nga, hynrei sa ong ka ktien, ka mynsiem jong nga kan sa khiah hi. Ka met bad ka snam jong U Khrist kan ri ïa nga sha ka jingim bymjukut. A Khrist Jisu, pynkyntang ïa nga, ko met bakhuid, wan shane shirta. Snam nongsiewspah, nang ai bor ai sor, um snam na krung, pan ïa nga to sa. Ko Trai Jisu. Ngi sngewnguh ïa me na ka bynta ka jingpaw jong me, ba me la pynpaw ïa ka jingmaïa jong ka jingïeit ha ngi ba ki rit ki riang. Ngi long kiba rit ba riang, bad pynlong ïa ngi ruh kiba rit ba riang. Pynhiar ket ïa ngi na kata ka jinglong ba stad ba sian jong ka pyrthei, khnang ba ngin nud lah ban shong ha ka nursery jong ka jinghikai jong me, ban dup ïohmad ïa me shuh shuh ha ka jingim jong ngi. Lem bad kane ka kñia ka kriam bakhuid. Me la aiti lut ha ngi ïa ka met bad ka snam jong me. Shim dih pura ïa ngi ko Jisu. Shim dih pura ïa ka jingtlot ka jingduna jong ngi. Shim dih pura ïa ka jingpang jingshitom jong ngi. Shim dih pura ïa ki pop ki saiñ jong ngi, ki jingjynjar jong ngi, ki jingsngewsih jong ngi. Shim dih pura ïa kiba pang, kiba shitom, kiba thiah ha ïing bad hospital. Shim dih pura ïa ki khyllung khynnah, ïa kiba pule, ïa ki wad kha. Shim dih pura ïa ki longkmie longkpa, ïa ki mei ki kpa, kiba tymmen, kiba thiah bam. Jisu, ai ka bor jong me nang man kiar halor baroh ki khun kiba shim bynta ha kane ka Ïukharist bakhuid. Ki don ha la ki jong ki jingthmu ki jingkyrpad. Ai bor ïa ki ko Jisu, haleluya. Kyrkhu ïa ki khun kiba rakhe ïa ka sngi ka mynta ka sngi, kiba kynmaw burom ïa kiba la khlad jong ki. Haleluya, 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 haleluya. Pynshlei ko Trai, pynshlei ko Trai, pynshlei ko Trai, pynshlei ko Trai. Ai bor ïa ngi ko Jisu, haleluya, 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 haleluya. Haleluya, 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 haleluya. Jisu, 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 Jisu. Haleluya, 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 haleluya. Jisu, Jisu, Jisu. To ngin ïa duwai. Ko Pa, u Khun jong me u la ai bynta ïa ka met bad ka snam jong u bad ngi. Ïarap ïa ngi ban ai bynta ïa ka jingïeit jong ngi ha kiwei pat ki para ba donkam. Ngi pan ïa kane da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi. Blei ba don bor baroh un kyrkhu ïa phi. U Kpa, bad U Khun, bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ïaleh suk ban pynbna ïa ka khubor babha jong U Trai da ka jingim ka jong phi. Ngi sngewnguh ïa U Blei. Nambar 314. To sngewbha bad to kmen, u ong U Trai, ka bainong bakhraw ïa phi ka ap hapdeng. To sngewbha bad to kmen, u ong U Trai, ka bainong bakhraw ïa phi ka ap hapdeng. Suk kita ba duk ha la jinglong mynsiem, ka spah ka phylla ïa ki kam tymraw. Suk kita kiba ïam bad kiba shah jingngeit, U Trai Kynrad ïa ki un pyntngen. To sngewbha bad to kmen, u ong U Trai, ka bainong bakhraw ïa phi ka ap hapdeng. To sngewbha bad to kmen, u ong U Trai, ka bainong bakhraw ïa phi ka ap hapdeng. Yn ïaroh ïa U Trai Jisu Khrist. Junom la junom.